Nadu ka khat santrik jong mnai nai tung arjar arhusan ka YouTube kan demonetize ne sange ban khin pisa ban ai ka mai na ki video ke bapanon kam arsin lasin ne ka jingpni biang ya ka ju ka video bat ya ki video ki bom shai ne quality kat kum ka patnar programs rule ka balapan thamai walada ki no shna video ki la kan jo isha ka kadan bandon 6,000 ngut ki subscriber bat 1,000 ka kan tapej ne 10 million ki papej langkot menta ka ai ka video ba ki penmi ne konten ka dai banlong ka bale tenrai bat ka badon ya ka kadan banyo ya ka monetize ne banyo ka mai pisa na ka jingpej ki briu ki jingshna ne ki contents kum ka reactions mushops bat ka dingshna penbha biang ya ki clips kin sha kan thupno kum ki bomla ban pediang lani ineligibles ka YouTube kalong ba ka ne ki jingpen kala kalong kum ban kershan ya kinong shna ne nong theu tenrai bat pen sange no si sendon ya ka jingshna ki basushim na ki wei banyo kamai na ki advertisement ha ka officials policy update ka YouTube kalong ha ka khat santrik jomna na tung arjar arpusan ka YouTube kan pen kala thamai no ya ki kendon jingpata ne guidelines banla ban ithu tikna ya ka jingpen mi da bun ngut bat ka jingpen mi lang ya ka ju kane ka jingpen kala thamai ka pen isai ya ka ai ka ba ki jingshna ki bom trai kilong ha kini kisngi ki bamanta tang ya ki video ki badai ki ba long tendrai originals ki bal pen wandur pha lane ki ba ajing hikai bat ki ba pen bernia kinyo ban kamai ne monetize kane ka sin jam jong ko YouTube kalong kum ko jing persang ban pengkho ya kersan ka jongka bat ban ai ko snampat ya kino kino ki jingshna ki badon jumut ban ya ki jingshna ki bale lut da baro